Akan ni ke episod kebeladap ni layak mi. Kan ni gelong tong kadak kada long kin bun kin kin syar ni wan mi. Kemun umdei ki basumi itang Akan ni ke episod ke bamenta tu ngin yak mi. to uban biang tu kedekot ke bar kuai baya ka jutang pun sekian bat wisak ya uba kasara kan cakhai me kum hakani ka yahi hakasnem ka bansami. Na luar bakular banyak kon mentala ada perlu lupa lano asim snem. Hakani ka ya si penungam kaya mu kata ka appointed time ni lah dong kan. Kaya kapor ka jong ublehi. Ni suatu nat ni tu bentamu atau kita kibar ruar haduk ka bakut ka tu tingim dadan kamanya keren ka selong bitang ka jing ko ngo ka jong Abraham. Ban pendap ia ba ka banle itu kadak ka papau. Syabar tu ka jing khen mene pikhan ka laisnem ka dei na mardu. Nadu ba ki dan pokori kanan nadu tu ba kha tu ya ba kha Ismail Abraham udan prapun rusnem. Mentap dia kandai snem apa le ni jot sia ta kadik kalai snem mai to kita kilong tangi jing snem ni kat kita long kilong tangi jing snem raya ke ki bo blei la patha ta kamut bau Abraham u ko ngu bo nyokor u rom ya kata ti hang ni i ba ka jutang ka scam ka yang sisin bo long ki ya ko ngu bro arliang long to pun sedang u blei ka jutang kadi ke jing ko ngu sa ka jong umrio tem tau ong le kan kadak tu ni ru ko ngo pendem te hadu ni tingi bakalong kum ta kai te kai ke basai ni kini ki dokhot ki wengi pe ni kalong be ka kular ka jong ublei haba ubrio la persyaman kenjo sata ublei haban sim ya ka senjang ngangan pendap be kan kum ni kini kapur kali kini ko macam kan mau yang hak session beladap kebadan kami ya utau bo boleh ulamut kalau mai kecing ya kecing ya ko por ko jong nai le nai ya hi pen nai pendap hi kan ko makalong hani nak khanyik snem ni on phi ban session ko san snem mo ko jalan mana kertas samla jong ili san snem ko jalan tingi jam syakanika lenong kabakat pra biang persoalan mengapur kadang biang selai kadang biang kini tuk heading ko ang baik ba ka jingkular ban khayo isak te hang ni hakani ka dong ka bakat prap dai ngin sei ih ni biar ka ik ba ublei ulai keren ba Abraham te menta pada un sawara ya khubor pada hakar kom bai keren pada bat ki brio bana namar katai ke benta ka jing syam ka jing keren ba ublei ni so kumba bor ha ka jing so jing ngin ni so ka long kerpang ka jong ne long kerpang tementa andala don pada asa kebenta pada bikin wan saking ja angel lani ki para brio kim itu kita ki angel lo ki mana ka duduk ki ya keren dan perskem show saya kata teman kemudian ke pen be ya ka jing tikana jongan ka jingkular ka jong ublai pun pendap ya ka te ya kata ngi yang ni mo te ka khot bakat pra ko ong kum ni ka kala nong bakat pra ka khot ban kong hadin kata utrai ulami pau hau hajan ki ding sning umamre menba uda syong ha ka jingkhang ha ka ying trep jong u ha ba dang shit ka sngi bad ula khmit ila ki khmat uda khmi ru bad ha khmi lai ngot kirang ba ki yang ha khmat jong u bad ha ba udang shula yu i ki ula phet na ka jingkhang ka ying trep bantan ya ki bad ula ngu dem ya ki hadu ka khandau to kelas dang da ka ba utrai uwan banyak keren bad u Abraham kan ikat khot nong kabakat pramu to kataru lai thu angni ya kapor ba kajaka to kapor kadai ha kapor badang sit ba kasngi bat kajaka ka busyong du kadai ka jingkhang jong ka ying trep jong ko mot be tu ka ying jan mo to bada jingkhang ti hato kan dei ka ba penhiar ni ka plit khambun sini ni basna ying jan hi kapor ba sit ni mut ki kira silor bakal air kan yo ya to kata kamna dan kami gi ndai kai ka ba banirap ni kalau tu ka ba ar kan habo Abraham ulak mi ti laki khaman udah kami lu bala kami lai mut kirang ba ki bayang khamat jong dang nu tau ulai pada udan tu trai kata kalau ka jing klik long tang na ka dekat ka baning ko ba ar to uni usyong ong bau trai umi pau hajan kiding sing mamre hato kini kilayut ki yang em nak benta trai ya ki bala pen sedang kan lenong ka bakat pra
ba utrai wan mi pau Hmm. dan ngi pet ngi kembakan poi syata ki ba habo Abraham usyong do ne tu kajing syit jong sngi te ju i tu ki laingut kirang ba ki yang khmat jung habo ong tu yang khmat jung kamut ba usyong kum ni mo ki wan yang han khmat handrei kala ban long kham ha jungai ki bala ban i ki khmat ba ki tai ki briu ki bayat na jan jong ni kai yi jan jong te ki yang tai te hang ni ong ni ba u ni u Abraham Maria i ki uphet na ka jing khanging ta bantan ki ti tu jing ong phet na mar ha ka jing mut kumba i panan kam ki ki singi jing i man tai khating khasi te ka song phet mut phi phet na ka e ba piting phi phet ban re ka ni ka mut ba phi mare phi pen kloi ban le shaw ki Mình sao ki hoi tika ngamut nong ne haba sedang ko mo blay ulam ipau hakni khat ba ar kalau mom den khatien blay ne ke mi kini lain wat kirang ba kem takin long ka te shlom tang ka jing sedang ne utrai umi pau hau Abraham hau syong ni ka jan ki ding sning umamri ta kata kalong ka jing sedang entah pada kalong kumnu ka ni te don ki brio ki bawan ti hato yo utrai udon na pedeng jo kita ki lain ngot kata kan ngim tip no plek ni lain wat menu bodi try na ni dai bodi try ma andre ka bangam kali le jong kan ni dep stol ka ka ba penlong yau ni brio Abraham ban mare te ban tan kita hadin brio I kadon ka ma ta kan long ina mar ngi don ka kultur ka bay pher te ki ti kumangi akran ustang hi ki de ki bayat ku ki jaka ka jaka ka ba ka ba de krisiam ka ba wat tang banyo ko umru jenjar te ki ba ki I ki wi nong we ki ba wanya na jan ka de hospitality ka jong ki tu ki badan ki tu ki yang jan pan khot ma hi hadu menta ka ni hospitality syaitai ki ri padang partai ispun kum yo ka ba mot ngin larang ni kran kata kan khamsuk mo ka ba mot ban jubab ya tu jing kli juma man ka mot ba la ban bu ni tin rai sop pastor ba ka rokom im ka salang imlang salang hak tu ko por hak tu jaka kalong bahawa ki I yaki nong wei ka ya na chan kalong ka bodan burom shi pun ba utra ye on le ban khat ban sha ki be kan wan rum ye ka da long ba de ka ba batang ko umdi ban yo rom yo na thai kala ban long kata tu ini mbak kedau ka long salang ban long yo Abraham ban mare na thai kala ban long kata entah kan long nginung dapat ngat ang ni ki imlang ka salang namar lemda ni tip ki syong kumno ipo tendrai long ka ka ban yarap ni kalong iba ka dai ka rukom jo ki jinglong jo ki briong tu ka ba ya ki yenu ru ki ba daya inti na jan kumut ki priang som hai ki ban penjat haji por kan ta da ki di ban beteng nanti kumut ki nang beteng ti Abraham tu le kata kam shimdan kanu nu ka jinglong phala kan ka dai bet ka kultur ka jo ki kan ta kalong kum sini ru kan mau ki por mun shwa ding le jing le na ki we ka shnong tu ki belai ki be khat som ba khat yang basang ni ting am gi em ta kan long kata ka ba khat i musar kan le ki por kam shwa tu dai kum ki ni ki por jong im ta ding le sini ni shnong tu ki dan hi we arwut tu ha tu shnong ki bang ali se shong kai ni ta tam shu ban long relax po ti hakan ni ka jingelit ni kani phi kani ka long ka culture ka jong ki ha ba ki kandu turu Abraham ngo dam ki hedu kando kamut ka respect ka burom ki tadin ka tu kawan kani ka jing kran ni karpat uda ong ku kan rat jong ala da mentang ala yo ka jing som ha khmat jong phi ka dim long khmat jong phi tu panang kam ktin me em tu wat ya laj no ngang karpat ya mi nalau syakri tu sya ba nu alam khndiat ko na karpat ya phi bat tu da sai laki kejan selah kejan batu da syong thai tu apa uni uding naru anu alam khndiat ukpu batu pin pentingan ni ki da nuat jong phi hadin kata pin yo nang lej no na ba na ka banta kata phi la yawan ya laj shalau syakri pi ti ki ong tu le kum ta kat kum ba malai thu kajing penerkam hani ku kan rat ka dei ka kantin dan burom ka respect ya kinong wei la kalau kita rasnong la ni ki be ki barsnong ru kamat nyu burom te la da kata ka jinglet bat kita ki bawan ru ki pediang sungba te da kita ki pediang sungba uni tu khot selai ali penjat hai te ngi syem
Kalau kadi ka keren ya culture kan. Hmm. But habawan ayu kini uni bakal sumba ai. Te ya lai tu ang ni. But ka bangi so tu nak ni kalau ba kini rukia manjur yang tu lihat kumba malai tu. Kamu kata Pedang subhai yang ta. pedang. Mar kaliang. Te long kam dadan ni bagi batai tam kata. Hakan ni ke episode ke banwan ngin yakhmi Te kan ni kam la pedang ka sa setengah ka jingir ki. Dapoi Kan cuba punya tu EP ki perlo. Hapo maulai kadong ka pangang sa